Khublei shibun, ngi la ïohi mynta ïa ka film jong phi ha library. Te phi sngew kumno mynta haba ka film phi ïohi lade ha screen, no? Paidbah ruh ki la peit lang ne. Phi sngew kumno ïa lade, kiei ka jingïohi jong ki paidbah ïa phi hapoh cinema? Ai nguh ïa U Blei, Blei Trai Kynrad mo, namar ba lada kam dei ka support ba ai Blei ngim ïoh hi ban pyndonkam ne ban pynthei ruh. Te burom ka ïa sha U Blei. Te haba wat ka dei ka, hot ka dei ka mynsiem kaba nyngkong tam ban don ka film. Kham eh khyndiat. Ai kham eh ka saw. To, to. Te kan dei ka mynsiem kaba nyngkong. Film ba nyngkong ban ïoh don bynta ha ki film. Te nga sngew dap ka jingkmen, nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ka sap. Bad khamtam nga ai nguh ïa i Kong Simi ba la ai bynta ïa nga ha kane ka film. Nga sngew kmen shikatdei ïa i Simi ba nyngkong ba i ong ba shah jied ïa ka film ban ak shithi. Te nga sngew kmen haduh ba sngew kham lah shuh ban ïohthiah mynta ba la ïoh ka shah choose namar ba ngi leh da ka audition mo. Te hadien da la shah jied ba kumto ban ak, te da la ak i train, i hikai, ym dei ba o ba nga nang na lade, ym dei ban ong tang ki sap kiba nga don na lade, ngam lah re, hynrei ka dei ka jingïarap jong i Kong Simi, i hikai, i direct, i long ba ïaishah. Sngewkmen, sngewkmen ruh ba ki paidbah ki ai support. Ngi itynnad pat kata ka part kaba phi leh kum nongbuaid. Itynnad palat. Leh kum nongbuaid. Nongbuaid ne kumno to part ba. Namar ba shen ba dei ban ong ban ak film te lada ngi hap ak buaid, ngi hap ban, ha ki por ngi hap ban klet ïa lade, I mean, ban sa ak ïa itu character lada hap ban ak buaid ruh hap ban ak, lada men ruh hap